The Meghalaya Board of School Education mentagasi kenyotrik uyayong arhajar arpunrio kalapan banaya ke result matrik kabala tip kum ke secondary school living certificate ha kabaka jengpas jong gikena kalong prapunrio point prapusau persen kentop ya gikentay bat kishenrang kisamla kibala akaplai banto ya ke exam SSLC mentau senam arhajar arpunrio baro kilong sapu prahajar praspa sangun hendrei kibalawan banto ya ke exam kilong sapu prahajan ruspa arpulaingut bat na kini kibapa pas kilong sapu arhajar arspa arprangut bat baro ki skul ha ka jela ki bala penyeso bat ke embos ki dan nyospa khat khandai teli ya ke exam sedang ha ka live way trik kula lengkot arhajar arpunriu bat kalakot ha ka khat way trik lober arhajar arpunriu ki samla ki bala yo bandrung ha ka thup jong ki arphongut kilong san phongut ki marks ki bakiliyo da ubayo ban bat ya ka karnan ka baningkong e uwangal lama ulayo sanspa prapusan uday khonna puli jong ka gorkha patshala Higher Secondary School Shillong bat number basan po balayo rong ha kane ka kanhon ka ba arpo uliyo sanspa san pusan nagi school ki bidang yo rong ningkong papas ha ka kanhon ba arpo ka de ka Saint Francis Xavier Secondary School soklong mau sendram ka balarong ha ka number ba khatway usamla benaya kharshandi uliyo sanspa andrpusau ka school All Saint Dasin Higher Secondary School ha ka bakila dan san kisam la pulie na kane ka school ki balayo bandrong ha ka thup jong ki arpo ngot bat ka Saint Anthony's Higher Secondary School Shillong kilayo bandrong san ngot ha ka thup jong ki arpo ngot ka jengpas ki khana katkum ki district kilong ka baningkong e ka de ka West WJH District ka baki samla kila pas khandap saw point khandap persen wansa ka Southwest Khas Hill District khandap saw point 3% ka East Khas Hills District khandap saw point khatnyo persen ka Eastern West Khas Hill District khandap ulai point 9% ka West Khas Hill District khandap ar point khandap persen ka East WJH District khandap ar point persen ka South Garo Hill District point persen ka Riverhead District point North South persen West Garo Hill District nyop point persen South West Garo Hill District nyop point persen North Garo Hill District nyop point persen kat ba ke East Garo Hill District ki bapas kilong nyop point persen te kabaningkong e ngakwa ban ong bang ngakwa ban ayu yuble man ka de ka jimpenya jang ublehi ka bangi la mangikum ki brio nama daladi nginam la bande e mo te mangakum i principal kino hekai kum kino hekai ru ngele hi la ka jang ka duty bang di ban le ban bitin ti ki khna mo hari ka bakut ka de ka jing ka khuj uble ula plilat yangi ka ki khna jangi bag ai lat ki bagin yele ka exam ban poi sha ka ne ka thong ka bora ka buram om tang yaki la ka school hi kum ju pa de try no bu jangi kum ju mo te ngamut ban ngakwa ban ong baki khna sha ki la trishitom namar bangi la ngiru kum ka school ni encourage ni ai ka support ki kat ka baki.com te kum ka school hi ngiru ni sngo comment shibun e ba hadu sanut ki khna ki la ban push ka ni ka merit list nolor ka taru ka pass percentage ka long 100% pass percentage te ka long shisha ka jinkamen ka pakra ni ka school ka jongi but nga ai ngur shisha ki no hikai ki bala hikai ki ni ki khna na do ka class bagi daw na ki nursery computer ter hadu ki da push ki class ki ba kham he tinga so ba ka jingtre lang jong borok khoi ka don kti ha ka ni ka jingyo ka ni ka jing job jing ka school ko jong ni menta ki kita ki challenge bi kendo kan chung thu bandil ba kan ni ka generation lam ta bai de ki khna na thai kan kham e shibon ki kita ki jing kendo te ki challenging bi kendo bi khna ho challenges ti ki bon mo har rukam ki challenges the challenges ka way academic challenges namar ka competition is very tough nowadays mo ti ki khna aru ki habban namar ki don school ki compete tang paramaki te ni hab ni shi awareness ki ba kum no ban go ahead for board exams maka competition ka khamlang broader ki haban compete with thousands and thousands of students mo te at times ki long stressed out but ni judon ki counseling ngi shi le ki khanang ba amdi bakin shu ban long so over stress when it comes to exam tingi ai ru ki ka schedule kum no bakin prepare for exam mo khang baki la ban overcome any ki challenges number man tangam ong tangi khna gi bon ha merit list hari ni tik care du na du ki ba kham duna ka jing mo ka jing puli jong ki ka jing kot ka jong ki ban puli tingi le kum no ban overcome ki academic challenges ni prepare ki study timetable ki khna ba ki por shuti ki la ban follow ki la ban prepare ke por bi ki don haye mo ni self study time dikata di academic challenges and then other challenges la tip ke generation menta generation jang technology
at times kilong ki kulmar ki kimla ban mo ban discipline la jong ban e ka phone number bun ki khana mata kila don ha social media te bun ba ki spend time ha social media, and then ki spend time hang tu at times ki dan ki issue ba ki face hang tu, it creates some kind of issues ba teng she want to school she dan ki panic attack mo ba hapo apa deng friend circle hapo social media kita ada ki challenges ki bangi kum ka school ni haban take care ni haban eye counseling ni ki man ka por kum no ban mo ban spend time tang khandiat ta screen time ban kam concentrate ka studies chat kila don kila di ki kena class 10 ki ba pai ka board exam mo. And then challenges kum ki students of class 10 ki dan hi lagi jong ki challenges peer challenges kum ba ki ong they but ki teachers ti kila ki don back every time with them kila ban lead kila ban guide ki ken whether it's like more emotional challenges interaction the kidan students ki badan difficulty in interact but ki teachers ban clarify ki doubts tu niju conduct kita ki coaching class ki students ki ba kham duna ki one ki coaching class ki interact but ki teachers one on one personally kan thing I feel kini ki steps ki bangi shame kila yarap shibon ki kena joni kan bakin excel this year.